U Lamphang ka ïing dorbar Lok Sabha u Om Birla u la plie pyrda ïa ka Annual Conference of the Commonwealth Parliamentary Association India Region kaba 20 hynnin ka sngi ha Shillong. Kane ka jingïalang kaba ar sngi lynter yn ïakren halor ka jingshah pynjulor ha ka bor ka mariang bad ki lad ki lynti ban pyntyllun ïa ki kam ki jam ryngkat ka jingphai khmat sha ka thaiñ shatei lam mihngi. La pynlong ïa ka jingïalang ha ka ïing mala jong ka Meghalaya Legislative Assembly ha Rilbong, ha kaba ki nongmihkhmat bad ki heh officer jong ka sorkar ki la wan ban ïashim bynta lang. Kham hashwa kane u Lamphang ka ïing dorbar Lok Sabha u la pdiang burom da u Lat ka jylla Meghalaya ha Raj Bhawan Shillong ryngkat ka jingdon lang u Lamphang ka ïing u Thomas A Sangma, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad kiwei kiwei. 20 से ज्यादा कॉन्फ्रेंस यहां पर अलग-अलग राज्यों में हुई, अलग-अलग विषयों पर हुई, मुद्दों पर हुई, वर्तमान भविष्य की चुनौतियों के लिए हुई। इसके लिए मैं सीपीए रीजन के पदाधिकारी, विशेष रूप से चेयरपर्सन पीडी सोना जी को बहुत-बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। हमारे माननीय लोकसभा स्पीकर, इस राज्य के मुख्यमंत्री, जिन्होंने भारत की संसद की परंपराएं, परिपाटियों की एक नई दिशा दी और एक चुनौतीपूर्ण तरीके से इस राज्य की समस्याओं का समाधान भी किया। Ka sorkar jylla ka